Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ha ka 17 tarik mynta u Nailur 2018, ka Batesi TV ka la hiar sha ki thaiñ shiliang um Mawkyrwat, kaba hap hapoh ka South West Khasi Hills District, hadien ba ki paidbah jong kane ka thaiñ ki la pynpaw ïa ka jingeh halor ka jingsniew palat jong ka surok. Ki khyndai tylli ki shnong ki la ïakynduh jingeh shibun namar ka jingsniew palat kane ka surok, ha kaba bun ki kali kim treh shuh wat ban leit buh briew ruh sha kine ki shnong. Ka Batesi TV ka la hiar ban bniah shaphang kane ka surok, bad na pdeng jong ki khyndai tylli ki shnong la ïoh ban ïakren bad lai ngut ki nongpynïaid shnong, ba kynthup ïa u Secretary jong ka shnong Mawsynram, u Bah Heslan Ïawsai, nangta u Secretary jong ka shnong Rangdkhew, u Bah Norbert Marwein, bad u Myntri jong ka shnong Lait Lawsnai, u Bah Dominic Shangpliang, bad kumjuh ïa uwei na ki samla kane ka thaiñ, u samla Kordorlin Kharlyngdoh. Kine ki nongïalam shnong ki la ïathuh ba ïa kane ka surok la ïoh naduh ka por ba kine ki thaiñ ki dang hap hapoh ka Pariang constituency, ha ka por ba dang long MLA ka Kong Irene Lyngdoh. Hynrei hadien pat kane ka thaiñ ka la hap noh sha ka Mawkyrwat constituency. Naduh kata ka por ym shym la don kiba wan ban maramot ïa kane ka surok haduh kine ki sngi ba mynta. Wat hadien ba na ka liang jong ki nongïalam shnong, na ka por sha ka por ki la leit buh da ka dorkhas sha ka tnat PWD bad ruh sha ki nongmihkhmat, hynrei phewse kine baroh kim shym poi shano shano ruh. Ha kine ki snem kiba ngi la ïaid, ngi ïakynduh shibun ki jingeh. La ka dei ha ka liang jong ka kit ka bah, ha kaba ngi pynïaid ïa u mar rep, lane ha kaba ïadei bad ki nongpang nongshitom, te ngi shem jingeh shibun. Namar kata nga kynmaw mynshuwa ha ka por ba kane ka surok ka dang kham bha, kam pat long kumne. Te ka bai kali ha kaba ngi kit ïa u biskot ka long 1 tyngka. Hynrei mynta pat de ka la poi ha ka dor 2 tyngka. Dei lyngba ka jingsniew palat jong kane ka surok. Te na kata ka daw, na ka liang jong ngi kum ki nongpynïaid shnong, ngi la don ki bynta ba ngi la leit pan jingïarap na ka sorkar. Ai dorkhas ruh ban peit lem na ka bynta kane ka bha ka miat, na ka bynta ka imat sahlang jong ngi ka shnong ka thaw. Bad na ka bynta kane ka lynti syngkien ha kaba ma ngi kum ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ ngi donkam bha ïa kane. Khamtam ha ki por ba shitom, ha kaba ïoh khunlung bun, ha kaba ngi shu ïarah da la ki jong ki kti wat la ngi la ïoh don la ka jong ka surok. Namar ba ki kali kim lah shuh. Te dei na kane ka daw ba ngi don ka jingangnud bad ngi da kyrpad juh ruh, khamtam ba mynta ngi don la ki jong ki local MLA, ngi don la ki jong ki department bapher bapher kiba dei ban peit lem na ka bynta ka bha ka miat jong ngi ruh, kiba sah ha kane ka dong ka thaiñ, khamtam kane ka shnong Mawsynram bad Rangdkhew, ha kaba ngi ïaid lang ïa kane ka juh ka surok, ba kin sngewbha ban ïarap lem ïa ngi khnang ba ngin long lem kum kiwei ki jaka kumba ngi ïohi ha kine ki por bad kine ki juk mynta. Ym kan long shuh kumne, namar lada kan long kumne, ngi nangne ngi nang shah khñiot shah khñiot. La ka long ha ka kit ka bah ïa ki mar rep ki mar bam, kaba ma ngi kum ki nongshong shnong ngi pynmih man la ka por. Khamtam ha kaba ngi sha kane ka dong ka thaiñ jong ngi ngi pynmih bun ïa u biskot. Te mynta la shah khñiot, ka bai kali ruh ka la shah khñiot, bad ka dor ruh ngi ïohi ba ka la shah khñiot. Dei lyngba ka jingsniew palat jong kane ka surok ha kaba ngim lah shuh ban leh ei ei. Ïohi ba mynta kane ka surok ha ka jingshisha, lada ngi don kita ki bor kiba peit lem ïa kata ka roi ka par, namar bun ki briew mynta ki la im ha kaba kin im ha surok ban kamai kajih lyngba ki briew ki ïaid ha lynti ha surok ban ïa khaïi ïa pateng ba ki nongleit nongwan kin ïa ïaid. Te sa kawei ruh ka long ba ngi don ha ka jingeh shuh shuh ban wanrah ïa ka jingroi jingpar hapoh jong kane ka dong ka thaiñ. Kawei ka long ba kane ka surok ha ka jingshisha ka la donkam eh ba kan pei lyngba nangne shaduh sha Marngor, Laitkse haduh sha Markasa. Te lada kan nang don sa kata ka lad, lada ka sorkar kan thaw kita ki lad katno lei lei, ka pynlong ïa ki jaka ba ki paidbah kin ïa im da kaba ki ïa kamai ha ki surok surok. Ka la pynlong ïa ki nongleit nongwan na kine ki dong Rangblang, Mawthopda, Laitlawsnai, baroh kine kiba don ha shiliang jong kane ka Umrilang jong ka liang Mawkyrwat, ki la lah ban poi suk sha Mairang, ki la lah ban poi suk sha Markasa ban leit donkam haba bun ki liang. Bad kyrmen ba ka jingdon jong ki nongmihkhmat, kumba ka jia ha ki por ba mynshuwa, ngi ïohi ba ki don barabor kine ki nongpynbha lane kita kiba ki repair ki surok. Hynrei phewse ha kine ki por, tip dei na kano ka daw, bym don ka, let's say bym don fund ka state government ne, ka dei na kano kano kaba ka PWD haduh mynta kam shym don ei ei shuh ban repair lane ban pynbha ha kylleng ki dong jong, khamtam ki nongkyndong kiba ïa kynduh barabor ïa ki jingeh ha ka ïaid ka ïeng khamtam ban pynkloi ban pynstet lyngba ka jingïaid jong ki kali. Haduh mynta ym shym don kano kano ka jingpynbha pat ïa kane ka surok naduh kata ka snem. Bad kane ka surok kat haduh mynta ka la sniew haduh katta katta bad ka la buh jingeh bha ïa ki paidbah kiba ïaid ba ïeng lyngba kane ka surok. Khamtam eh ha kaba ïadei bad kiba pang kiba shitom ba ki dei ban kit kylleng kylleng na kane ka jaka. La ïoh ruh ka jingïohi ba lyngba ka jingsniew jong kane ka surok ka ktah ruh ïa ki paidbah nongrep jong kane ka jaka. Ha kaba ïa ki kali kiba kit ïa ki mar rep kiba mih na kane ka jaka ki shim kabu noh ïa ka dor bai kali na ka jingsniew jong kane ka surok. Kumta ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ kiba dei ïaid lyngba jong kane ka surok ki sngew ba ka la buh ha ka jingeh kaba khraw bha kat haduh mynta. Namar ba kat haduh mynta hi ym pat don kano kano ka lad kaba lah ban ïarap lem na ka bynta ban pynbha ïa kane ka surok. Kumta na ka liang jong ngi kum ki rangbah jong kane ka dong ka thaiñ ngi la ju ïakynduh na ka por sha ka por ïa ki rangbah, ki officer jong ngi, ki nongmihkhmat jong ngi na ka bynta ba kin ïa peit lem ban ïoh ban pynbha pat ïa kane ka surok. Hynrei ngim tip lano kan wan kata ka jingïarap ïa kaba ma ngi ki paidbah ngi la angnud la kham slem bha. Te ngi kyrmen ba ha kine ki khyndiat snem ki ban sa wan, lehse na ki bor kiba hajrong kin ïa peit lem ïa kane ka jinglynga kaba u paidbah na kine ki khyndai tylli ki shnong kiba ju pyndonkam ïa kane ka surok kin ïoh ïa ka surok kaba kham bha bad kaba kham bit kham biang. Ngi shu ban ong kum ki samla jong kane ka dong ka thaiñ ban ong, kiba dei peit ïa kane ka department ba ïadei bad kane ka surok bad kumjuh ruh ïa u nongmihkhmat ba don burom jong ngi ban sngewbha ba dei ka bor ïa sorkar baroh kawei jong ka Meghalaya jong ngi ban sngewbha ban shim ïa kane ka sienjam ban ïarap lem na ka bynta kane ka dong ka thaiñ. Namar ba haduh mynta ngi la ïohi ba la shu ïeit shrah haduh katta katta. Ngi sngewsynei sngewsangsot haduh katta katta ba ngi ïaid ngi ïeng katba ngi wan shane sha thaiñ ka Mulong ngi sangsot bha ba leit ki, haba ki wan ïakynduh kum kiba leit skul, kiba leit on skul lane kiba pang ba shitom, jynjar haduh katta katta. Te namar kata na liang jong ngi ngi sngew ban appeal ha ka sorkar ïa kane ka bynta ba sngewbha ban leh ei ei noh ïa kane ka bynta namar ba la ïeit sangsot haduh katta katta. Ki shnong kiba bun bha ki shnong nangne kiba ïaid lyngba te la shah ïeit shrah haduh katta katta. Te kane ka long ba na liang jong ngi ngi sngew ban ong ba ka sorkar ka dei ban peit noh kham kloi ïa kane ka bynta.